Hapadang jong Jingbthah ban weng yo Professor Prabha Shankar Shukla como Vice Chancellor ka School ba Northeastern Hill University NEHU haka arpo unred regular araja arpusan la yo ban pediang ya Kyrwoh ka bala pentip ba ka Professor Sherwin Me Sungoh kala dap ban Shimti kum ka Pro Vice Chancellor jong NEHU ling ba ka Ministry of Education MOE ka Sarkar India bat ka Sarkar jala nadu ka arpo wait regular araja arpusan. Kumban Shukro, ka Office Traikam u Assistant Registrar in Charge Planning ka NEHU, hau banay naiwing arja arpusaw kala ibit bantung ya ka Professor Sherwin kum ka Pro Vice Chancellor ha Shillong Campus Henry, nakajingdon ka kenrom kenram hapo ka University, nakajing ya ki siya tangan ki samla puli, kam syamlala ban ajing menjur, ban Shimti ya ka teka kam. Adin ke jinglong deko ke university nadu ke pule puthi ke kam pisa pilan bat ke jing penyat ya ke skul ba kelas sak tenglot na ke jing bamdon u Professor Shukla Vice Chancellor hapo ke NEHU ke Ministry of Education haringkat ki head officer ke Sarkar jela kila kentu ya ke Professor Sherwin ban Shimti pura kum ke Pro Vice Chancellor bat pakala kloi ru ban Shimti ya ke teka kam nadu ke arpuai terik uleber arja arpusan. Ya kanila pentip ling baka Kyrwoh u Public Relation Officer ka NEHU u Dr. David Pingrove ka bawla pentip bakat kum ki kendon ka University ka Professor Sherwin kan Shimti ban penyat ya ki kam jong u Vice Chancellor tat hadu bau visi un wan Shimti biang ya ka kam hakate ka skul ba. Haka Kyrwoh ka Professor Sherwin kala penparu ya ka jing Sungoh ya ka Ministry of Education ka Sarkar jala baru MP ke Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency bat yaki nohikai ki boleh trelang ban pen khamti ya ketika kam bat kala kentu ru yaki bakin ai jing kersan ya ka ban penek pensa ya ka jinglong jingman ka NEHU. Habatin pej bahagi ki sharp plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batai ya kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko Office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.